Kimat puson hagesngi buram jong gajing khai ya kamaria thai seti. Para bangai hagen gesngi krau jong kamaria kabadika kami ke jong ublay. Kaktiin ublay kapan isyay hangi ya ka saindur ke jong u. Kabawala pen pau da gajing e taman siem jong u yang iki khon ke jong u. Hagen e kas jing rakhe kasngi kha jong kamaria. Kabadai ru ka kami jong i ka balang ka khot ka we dengi ban ya kemen ya risa na ka benta ka jing im ba ko dor jongka khnang ban kham su thu shai ya ka ktien ki jong play tu ngani puson lang na gini mat harum kamat puson ka banengkong ka sandur ka jing e u play ka jing kular jong u play bo un long sa ai u khon na ka kan thai uta bani lai persya ya besen kala urlong ha ka ha ukon kamaria shua bakani kan ulong ini layo i sibon ba kiru kampanya ha ka saindur bamayan ka jong play na ka we ka por sya ka we ka pat ublay ula persyam kala kat yai ban pen sngut ho ya uben riu ya ka jing e ka jong u bat kumju ya ka e ka bola persyam ban pen wan biang ni uben riu sya ka ber ka badap da ka jing sup ka jing kemen Hendrai hapreng gini ke jing pen pau jong u da ka ba ujian ya kipat Israel belong kipat ba jong u ba napreng jong ki ula jeru kiriu krau perkhat kiriu e blay ki start an kinong yathu lupa ban long kita kinong ra khubor jong u wala kata ki khon balajet la e dono trem bat kim shum langai ba di satia ya kata ka saindur ba mayan ka jong play jong ki Henry haga gospel man tagasngi yo i ba ka saindur jong play bon sami utaw nong sensya nakayeng ka jong David kala urlong hoy abangi pet ya ki pateng jong Jisu nadu Abraham terter yo iru wat ya ki kenthai la nyau lang ha garukam bu kerteng kebanyar ba ka bam ju la ban long ha garukam ke jet ben riu ju gom ka kerteng ka pau sha jong karut ka badai ka riu nong wei ngis ngau lengo ba kum no ka ne ka riu kan thai nong wei kadon menta lang hagani ka jing hiar perteng om dai tang kane kala penlengo ru yangi ka jing pun jong ka Maria yau Jisu klem uk patrai kala kata e sibon ki breu kham tam yau Joseph ubala kwa ban pelaj no jar jar kum kane ka jing ja kala dai ban syak peniap ban kala dai ru ban syak kentai hau Joseph bagi bahayeng hasem ka jong an rei kini ki klem long kum baju long naman kadai ka saindur bamayan ka jong play na ka benta jong ka kamat puson ka baar ka jing kemen na ka jing gerhu play kalengkor jong ka Maria balong ka kebe jong Jisu kalong ka bakhia ya ka la ban syat ban sim khia da ka jing ngai ka jong ka kala shania teli telan ha ka jing penyat bastar ka jong play sisien baklas nguthu ya ka e ka banja ha ka ba ka ong ngalong syakri utrai ai kan unlong hanga kat kom ba pilaong dei haba kala pediang ye kene ke jingai e ke jong play kala dap da kemen sim ke bakamen kum ta ha ke jing kemen ke jong ka kala long ke bakloi bar kamla syu ban kun halare simen klem da lek baniat hu lem syaki ba e ke bathon na ke benta ke kamba ke bo play ulale halor jong ka ya kane ngala saki ha bakla lek bran baniat hu eko kubor jong ka jingkemen syake Elizabeth barkum jo anda ke Elizabeth kala kubor lang eko kubor jong ka jingkemen ka Maria kala dap da ka jingkemen nadu ka do nu ba ka sim berka jing ruai yaro kala penkiu show play ya ki baro ki bola le halor jong ka khamtam ya ka jingbat ka jong u ya ka kular ban ai yau nong penem badru ya ka jingle pha jong u ya ki breu ki baret bagi baduk kum maka kamat puson ka balai ka yeng ka sem ka badap da ka jing e ka don jing kaman ngitip ha ba ka yeng ka sem ka jong Jisu Joseph ba ka Maria kalong ka yeng ka sem ka bakhoy ka badan ka jing puram iway ya iway bat kum ju ru ka badap da ka jing kaman ba jing yatali ngitip ru ba ka Maria ba Joseph kilalong ki pariu play namar ki em tang ha ka jing pusan bar ke dale ru ya kamon ke jong play kadon ke jing e nyap deng joki da ka baki puram iwe ya iwe pat klempep ke ye ke sem jong Sekaria bar kelas saber ru
kali ke yeng sem ke badan buram dan akor bar ke bari ublay kumbang Shem bau Zakaria udah ulang do basyakri ya ublay hak tempat om tanggata hanrai ke lekdien ublay ke ong ruhangi bau Zakaria bar ke Elizabeth kila juduai na ke benta ke jinga jung ublay ban yo laki kon ki kiti hangne yu Isha bakini ki artli ki yeng ki sem ki long da ki badap da ke jing berkumta ki yo ma di ke jinga jung ublay bar ki don ru ke jing kemen hagan ka pateng menriu jong iru bon sim in sakhi dala ke jong gi kman baki yeng gi sem gi badap da ke jing sut hu jing mon ka ba buram i wai ye wi pat kilong yeng gi sem ki badap da ke jing kmen bar ke jing su tung ini duai kun men ke Pakistan bahagan ke sengi buram jong ke Maria ke kemi ke jong i baki yeng gi sem jong i ke long gum ke yeng gi sem ke jong Zakaria bar ke Elizabeth bar jong ke Maria u Jisu bar Joseph airu ba baru akit khot jong yeng gesem ke jongi kin long gi bakloi ban skap ektin ke jong ublai ki badon ke men sim sungu ya ublai ba ki bakloi ru ban em da ke ba perthu bod ya ka jingai jong ke Maria eni ro yau Jesus Christ